Ki khubor Christmas ki balak ban sakhi na ka wai ke jaka sya ka wai pan. Kadi ka khubor ka basngo tanat ban yui bagi nong yalam jo ki kanhon ba pher ki penlong ya ki jinglej ai sngo bha sya ki long yeng ki badok bat ki badon kam mi ka jingheram. Ki nong yalam jo seng san perthai UDP Umsning constituency Hariboy district hak jinglam jong working president ka Umsning constituency uba ADG Kharbani uba badru kung president ka farmers wing Hariboy district kilaret ban ai sung bahar ki jan kup sai ha ka wai ke jaka ri khun swet ka badan ha mau sentai ka bala peniat di bor ka balang presbyterian lene ka Hariboy presbyterian synod hagane ka sngi laidon langru kiwi ki nong yalam jong parti UDP ki bakenthop ya presiden uba bias seliang u secretary uba ai bor lang singkli u presiden ka youth wing uba juban swer lembat kiwi ini gede ke bentar ke jongpi ke bangi suk thu ha bali ni wan hang ne nada jin bangi kwa ban ai jingira ba ai shwe ru le mi nanti bangi ai shwe gidang don ikime gidang don ikpa hang ni ku bangi pechisha phim don kita denem dena jadi tak ada happy ong syak pun buat ndi kata nai sim bu syak kun suat de don hi nam ki noyarap kindon hi ki no pe kamdi ka ba pindai ban suthu bakla ni hep ki bare ting in ong ba kajing sya no hakimi ki pa kajing bom don shu ki mi pa asai mat krajisu ibeni ma dei sung ban ong kumta ong dei kamdi kumta trajisu la bu la penta lala ka jong nomor bali ting pin sung thu khamba banianga bani ki khon ki jonga nomor bali ki khon ki ni don thon ki jonga don pa don ki mi kim dong tu thu ha tendri ki ke ba fishem try ta jing ke jing sngo jing so si dan kami ban le nomor bro system do yo re ngar kap on makan boy su thu yo kan boy su bi de long bro system de kendu ro bi ini por de ko ai ba kendu bu bi ha ka kedak ke jing mana ki le bi kedak ke kendu Malaysia mesti markmat dan marahani dari keren ini di balang presbyterian tadi bro kan balang presbyterian halal cong balang bro ma dari kuai bani genduk bi de simi gede gesngi la penteji banuan ni genduk kerpang ye bi baro gede balang kum ki parai di gede cong desa bag senat kala biang ni kita nikah jaga cong di desa namata cubi kerpang namata gini ki para ki biar mak irat cipi ki bersumar ki balong ki keme ki pa ki bersumar ki ma dewan ini tak sengi pa ki so kemen bagi kenduk ki bani ya bani keren bani publik ki bani ijo bani thau ki kum si para ma ini kong enak dia di masa sisin pa bani play Christmas basuk bat kemen happy baro bat nak tau senem temai ubadap kerhai na menta chung pi barok ma ba pinang yo ya gamet ka bakoi ka bakhia gleu nong sumare pi lengba ka jing im ki kum ki khna ret lengba ka jing ti ki jong pi bat ai ka jing ku berdo ba pinang san ha ka jing im jong gedo bat tam ha ka jing im ka kenjam sen kata bat marde ben klet pi ha ka jing pule ke mau kata ko we marde ben klet pi ya ka jing pule ma im sngi ha ka jing pule baye bentep bahaka wai kesni na pedeng jupi ni tin salong ki officer tin salong ki doktor haki kedang dokter boker tambah katakan jalong tang lada terei sitom tin long ki kena ki betip sengi dah kita